Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka Bull, ka machine kaba la shna kyrpang kaba kham skhem, kham stet, kham khlaiñ bad ba duna bam umphniang. Phone ha kine ki number 9774003555 lane 9613840656. U Chief Executive Member ba la shah jied thymmai jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah Shymborlang Rynjah, ha ka 28 tarik u Rymphang 2025, u la ong ba ka Executive Committee kaba thymmai kan sa wanrah noh da ka policy ha kaba ïadei bad ka jingthung kam thung jam hapoh ka Khasi Hills Autonomous District Council. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Rynjah u la ong ba ka jingpynrung kam hapoh ka District Council na ka bynta ki samla wad kam ka dei ban long beit da ka lynti kaba khuid bad kaba shai. Phi kren shaphang kane ka policy thung kam ne. Namar hapoh KHADC ka don kane ka KHADC Service Rules 1962. Hato namar phi la don phi ïohi ne em ba ka don kata ka irregularity ha ka thung kam thung jam ne ka council. Namar phi ong ba phin pynbeit. Lehse phi donkam ban amend ne em kane ka rule. Hooid, te da mo phi ba ngin peit ïa kita baroh khoit. Ngan ong mynne ba kano kano ka kam naduh ba nga kren hapoh House ruh, ba ïa kaei kaba ka council ka la don ïa kata ruh ngin study. Kaba dei ban pynbha ngin pynbha, kaba dei ngin weng ngin weng. Khnang ba kan ym tyngkhuh. Te ngi ruh ngi ong ngi la thaw kita ka policy shuh mo. Te ngin peit ngin kita ki service rule kiba don ba khnang ba kan ym tyngkhuh. Kaei kaba ngin leh. Mar dang shen, ka EC la don ka jingteh MOU, ba la soi MOU bad kawei ka foundation. Kaba wanrah ïa ka transparency. Kumno phin study lang ïa kane ruh. Ha, ïa, kaei baroh khoit hi namar ba rong ïa phi. Shisien ba la shong na mut naduh sngewkong hi. Nga hap ban khot ïa ki officer baroh khoit, bad katba ki paralok ba ngin study kaei ki kam kaba ki EC kiba rim ki la leh. Te lada ki file, lada kiei kaba ki EC ki la leh kiba rim te ngin study ba kano ba kan ym tyngkhuh ka rukom treikam ka jong ngi. Ïa kaba bha hi, ïa kata ngin pdiang, ïa bud. Dei kano kano hi kaba lait kaba don ka jingduna ïa kata ngi hap ban pyntait, ba ngin dei ban pynduna, ban pynbeit kaba don ka jingduna.